Nga ngan ong ïa phi Maduh Prestone em, nga sngewkwah ban ong ïa phi mynne. Katba phi nang sngewmeng, katba phi nang sngewkhraw, katba phi nang sngewbiang, katba phi nang pyneh, kata phi nang lem lyndang Maduh Prestone. Namar phin ym lah ban ïaleh ïa u ba dang doh tdong. Ka riat rngaiñ ka dei ka jong phi, ka ksuid ka khrei baroh khoit ka dei ka jong phi, hynrei phin ym jop ruh ïa u ba dang doh tdong. Phin ym jop ruh ïa u ba dang doh tdong. Kaei kaei baroh khoit kaba phi pyndonkam bakla em ïa ka bor ka iktiar jong phi em, phin lem lyndang nangne shakhmat haduh u snem. Phin sa ïohi da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Nang trai u ju sngewmeng u ju sngewkhraw tang ba phi don ka bor, ka spah ka phew kan ym lah ban thied ïa ka jingïeit. Kata ka spah ka phew ba phi don kan ym lah ban thied ïa ka jingïeit. Katno sien phi la kren ïa kata? Katno sien nga pynsngewthuh, shi pynsngewthuh ïa u briew la jong. Namar ba u Maduh Prestone ne u sngew sarong, u sngewmeng, u sngewkhraw em. Katba um don shuh ha kane ka jylla Meghalaya. Phi jop na kato ka constituency jong phi, namar balei kim don ki riew shemphang, kim don ki riew stad, ki briew ba tip ba nang, na kata ka daw phi kop sarong ïa kato. Hynrei ban synshar ka jylla phim pat don man rangbah da lei ruh Maduh Prestone. Wat sngew ïa kata. Kato ka dei tang ka kam pynbieit ka jong phi ban ïoh bor, ban ïoh synshar ïa lade bad ban kiew spah ïa lade. Hynrei phim don ei ei ruh ban kynti ïa ki briew la jong, phim don hi ruh kata ka jingshemphang lane kata ka jingsngewthuh jong phi lane ka jingtip jong phi ka kam ka jam kumno kaba ki briew jong ngi ki im ki leh ki kam. Phim don experience ïa kata. Phi don ka experience jong phi ka dei beit tang ïa ka kot. Bad kumno ban ïoh kamai spah. Tang kata hi, lait nangta ym don ei ei ma phi Maduh Prestone. Wat sngew ïa kata. Na kane ka daw nga ong ïa phi Maduh Prestone, mynta kane ba phi pang ha kato sien por lockdown ruh em. Hynrei phim pat sngewthuh kaei kaba la jia ïa katei ka jaka mo, kaba mynta ruh ïa briew biang mo. Kumno phim lehraiñ te? Kaba dei ban ot beit tang ïa ka surok, hynrei ba phi kwah kamai na uto u mawthup na kato ka jaka kaba dei ha ka thaiñ jong phi. Phi leit tih lut ïa ka lum, ïa ka pyrthei, ïa ka bneng. Kato ka dei ka jingarsap ka jong phi, ka jingbuit poh ka jong phi, hynrei ki mynsiem ba lui lui jong ka thaiñ jong phi ki nang ïap shi nang ïap, hynrei shu long ba ki briew jong ngi shida. Da dei ki briew ba eh bad kiba heh spah em, kin leit ïa Supreme Court, tang kata phi la poi jail Maduh. Phi la shong jail Maduh Prestone. Hynrei ym lei lei ïa kine ki jingleh arsap ka jong phi, leh katba phi mon, katba phi nang don ka bor. Hynrei ki mynsiem ba lui lui bad ki mynsiem ba shida ne, ba phi leh arsap kumne ne, tang ban ïoh nong ïa lade em. Shisien ka sngi phin sa sngewthuh, tad lada ki paidbah ki la jubab ïa phi em, ha kata ka por phin ym lait khih shuh bad ka jingsaja ka sa wan ha phi. Wat lada phim pat dei ka por ban ïap ruh ne, hynrei phin ym ïap suk, phin ïap saja. Namar ka jingarsap ka jong phi hi kaba la pynjynjar, kaba la pynsyrtok ïa ki paidbah jong ka jylla, khamtam ïa ki thaiñ jong phi mo. Buh da ka por phi leh thik kum ka por jong u David Scott ha kito ki thaiñ la jong em. Kane ka dei ka jingbakla na kiba bakla tam kaba phi Maduh Prestone phi leh ïa ki paradoh parasnam la jong. Na kane ka daw phi dei ban sngewthuh ïa kata, ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Ka por ka sa batai. Phin ym lah ban long sah u syiem. Hynrei ka por ka sa batai ïa phi ba phin sa kylla ksew ruh ha kawei ka sngi. Phin sa sngewthuh ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Wat leh meng, wat leh khraw, wat sngew sarong, wat sngew kop, wat sngew bit, wat sngew biang, wat sngew riewspah, wat sngew riewheh riewhaiñ. Ka por kan sa batai. Tad ynda ki la paidbah ki la sngewthuh em. Phi dei u nongsynshar uba ngi ki paidbah ngi jied, hynrei phi ïuh na khlieh jong ngi, na khlieh jong ngi kiba bun em, kata ka bym lah ban long da lei lei ruh. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, Maduh Prestone Tynsong em, sngewthuh seh. Kato ka jingkren sol jong phi mo, ka VPP is the real politics, the real politician mo, the real. Phi kren ïa kata, hynrei nga ngan ong ïa phi ba phin join sha ka party VPP, hynrei lada phi phin join sha ka party VPP, lada ka party VPP ka pdiang ïa phi em, nga te nga ngan nokot nokot, ngan ym kyrshan re, ngan ong beit kito ki myntuh, ki mynthok, ki mynshukor kiba la pynsaja pynsatia ïa ngi em, ka Ampareen Lyngdoh lane kito ki Dhar, kine ki mrad ki mreng, kine kiba dei ban shah pynshitom em, nga te ngan boycott beit direct ïa ka VPP bad ngan ong direct beit nokot nokot, phi paidbah kyrshan ïa nga em. Lada kine kine ki doh lap em kin rung ha ka party VPP, lada ka party VPP ka wan ha u snem 2028 em, nga shu ong beit phi paidbah vote ïa nga. Ngin boycott ïa ka party VPP bad ngin pan ïa ka by election. Namar kine ki briew kiba la pynsatia ïa ngi, kiba la pynsaja ïa ngi em, ki dei ban ngat, kam dei ban pdiang ïa ki da lei lei ruh em. Ki dei ban ngat ka jingsaja. Katkum ka jingpynsatia jong ki, katkum ka jingpynsaja jong ki, katkum ka jingpynjynjar jong ki, katkum ka jingpynsatok jong ki ïa ka jaitbynriew jong ngi, kine ki briew kiba don ha ka bor mynta kane sorkar MDA, ki dei ban ïoh ïa kata ka punishment lane ka jingpynsaja kaba tyngeh na kaba tyngeh tam kum ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep. Nga kyrpad ïa phi baroh khoit to kyrshan ïa nga. Kine kiba la don kti ha ka bamsap bad kiba la pynsatok ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh shi katta em, kine ki ban ngat ha ka jingsaja, ki dei ban ngat ha ka jingpynshitom. Kata ka punishment. Kiba leh mar khaïi ïa ka vote jong ngi paidbah. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ngan nang pynshai shuh shuh nangne shakhmat. Ngim dei ban ailad. Ngi dei ban don ka jingïakut jong ngi ki paidbah ruh bad ka party VPP. Ba lada ka party VPP kan pdiang ïa kine kiba la pynsatia ïa ngi, kiba la pynjynjar ïa ngi em, ngin ym pdiang da lei ruh. Kum ki paidbah ngi dei ban don ïa kata ka sur jong ngi ban kyntu ïa ka party VPP ba ïa kine ki jaitbynriew ngim dei ban pdiang. Ai ba ka CBI kan tohkit ïa ki, ba ka party VPP ha u snem 2028 lada kan wan ha ka bor, ai lad ïa ka CBI ban ka tohkit ïa ki. Lada lap ba ki pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar ne ki pyndonkam bakla ïa ka pisa paidbah, ai ka CBI hi kan leh ïa kaba donkam. Ngim donkam ban interfere ïa ki, ïa ka CBI. Ngi dei ban ai lad ïa ka CBI ba kan tohkit ïa ki. Khnang ban lait na ka buh shun buh sniew ba ka party VPP ka leh ïa kaba bakla. Ngi dei ban plie lad plie lynti ïa ka CBI ban tohkit ïa ki. Kino kino kiba pyndonkam ïa ka bor ka iktiar ha ka por ba ki don ka bor bad ki pynshitom beiñ ïa ki barit baria bad ïa ki baduk bad ïa ki nongbylla em, lane ïa ki nongrep. Ngi ngin dei ban shah ïa ka CBI ba kan tohkit laitluid. Lada ka VPP ka wan ha ka bor, ngi dei ban plie jingkhang ka mut ka dei ban long beit specially open mo ïa ka CBI ba kan tohkit ha kane ka jylla jong ngi. Kito kiba don kti ha ka bamsap, ka tuh, ka thok, ka shukor, baroh khoit ai ba ka CBI hi kan leh ha la kata ka jingtohkit jong ki bad kan pyni paidbah ïa kata ka report. Ïano ba ngi ngi dei ban phasi bad ïano ngi dei ban phasiew bad ïano ngi dei ban thep lock up shirta jingim ruh katkum ka rai lyngba ka jingtohkit jong CBI. Phi mynjur, phi mynjur phi ki paidbah, lada phi mynjur ïa kata ka jingkren jong nga em, ïa snoh kti lang bad nga, bad ngi ruh kum ki paidbah ngin buh ïa la ka jong ka issue ïa kane ka party VPP ruh. Namar ngim lah ban shaniah ïa kano kano ka party politics lane politician. Ngi paidbah, nga im kum paidbah, nga kyrshan haduh mynta nga kyrshan ïa ka party VPP. Tang ba ngam treh ban rung sha ka party VPP. Phi dei ban sngewthuh ïa kata.